Na kejingdon jong kibriu ki bapendon kam bakla ban krong pisa haka kerteng ka blindly trust kala penlong yu ba Jitendra Dekar founder ban managing director ban mi syakmat ban keren AA halor kani haba keren cikilat pathai kubor haka khat sau terik unai tung arajar apusan uba Jitendra ula ong bakalong ke AKA ke basngusi ban yok sngo baki don kibriu shim kabu ki bapendon kam bakla ya ka kerteng ka trust da ka balik krong pisa tang ban yok jigmentoy shimen ngalor kata ula ong baki patba kidai ban long ki bahusiar balada don manu ki bawan ban krong pisa kidai ban kami bini ashwa ngamar ban nakal yang katras ka don ya kibriu lajong ka bakila penbit penbiang lot nadu ki ID card hadu ki code receipt te kajing penbena ka bang akwa ban penbena kalong ba kawai pada kata kalong ba hoi don bon ki perlok jongi ki balong kumanga ki badon jing dunat khotmet bapli kila ya persang ban ya khi yaksar kila persang ban ya thawlanti ba kumno kila ban imjak po ya kata ngamdon banong ka jong ki ki long ki jing kwa bat ki jing thrang leni ki jing ang not ki jong ki te hendrai ka jing kwa ki jong nga pada ba ban kerpat ki la ki nong song snong jong ka jela jong ngi bat baro he ka imlang salang ba namta jong ka privacy jong ka organization jong ngi ba ngakwa ba phintip ba namar badon ki ba kakto katne ki ba persang ban sim kabu ban sim donation lene ban long ban krong mo lene ban pan donation naka imlang salang lada dei haki yau ne lada dei haki kendong kensha ba pinsong bha banam ai lene banam long banam ai kinye kitu kiba persang ban sim kabu ha ka kerteng jongka organization ngala yo bon tele ki call kiba call yang nga kiba ong ba ki kwa ban verify balada kadai ne em ba ngi na kaliang jongka organization ngi collect ya kene ka donation tengah ong yaki barabor ba hapo jongka organization jongi haoi ngi jule ya kata bat ngin sale ru tambang ngile daki procedure kumno ngile ba ngi pan daga permission naga district administration bat kata ka permission ku jongi ka don ka limit ba nadu kata ka benai bat ngi don ru specific daki program dan daki project ki bangi ngi temu bele ngi da ailang ru bat ka receipts but kumjo ru bangi ai ru daka ID ya kitu ki badai ki briu jongi ida issue daka ID but daka receipt habade but kino ki program ki ba mangi ngi kwa ban le lini ban sim donation kum kata ka seng 3 months ngobha nam ta jongi ki briu ki bron jing dunat khotmet tengah kwa ban pensengau seki nangsong senong ba pinsong ba ban pan ye kine ki ba ngi la tikna chispa ba ngi don da ka procedure haba ngi le ya kine ba pin pan ye kine la da don kino ki ba kwa mo long ki ba ongkom no long ba ki persang ba ki ba pan pisa lene ki ba pan kam saka seng jongi te ngakwa ye ba pin pan ye kine ba pin pek ki ID jong ki ba ban verify ba ki de shakta ki team jongi tendre ngasem ba babon hi ki perlok jongi ru sakawe ru ka ba live dan kwa ban ong ba ngasem bon ki perlok jongi ki persang ban thau ta ki groups ba kin yo ban lek ha ki har ban ya nakawe ka jaka ba kin ya lomba kin ya simpisa kumne na kipat ba pada pli ba khoi mensim ki ba sisur namar ki snotho ya ka jing ya ka jing khia ka ba ngi kum ki bri baron jing junat khotmet ngi ka long ka ban ka jing khia ngi ka jing im ki jongi ka ba man ka sngi tenre ka weru kalong ba kipai ba ki haban snotho ba
kita ki grup ki bawan ban sim pisa lada ki wan em dar karukom ka bade namar ba sibenta pada kalong ka kata pada ya kitu ki badon kam sisa pada namar ba ngaso babon hi ngakat bangalek sayehu dan yang alek kini ki dukan ki hajaka teng kumbangi lek thetiar ro ki ngap jar namar ba bele ki khen bangi de kita ki nong sim pisa te ha bede bat kene ngis ngau ba kadon ro sibenta kumutaka kan kata pada ya ka community jungi habang imut ban lek thetiar ndre ki khenyi kum kita ki nong krong pisa te wat sakiyo kum sayo do sia iseru tendre ngin kwa ya kata bakan kata pada ya ka community jungi ya future jungi but nakaliang jungaru ngakwa hiban komen ba ban ajingmut ya ki perlok junga ki para ba don jindunar khotmet ba kinwan sakmat ban ya trelang na kano ka kam kano ka jing ka ba maki ki don lene bangin ya thawlat thalantilem omdei bakin so tanat than kala long kum kata hobbies ne ka kisim bakane ka dei kum kata ka jingtre ki jongki tendre ngam snau bakan kan long kata ka sustainable business jongki da ka bale ha kane ka rukom ke te lada ka don kano ka baki kendo lene ki shemjing lene ki kwa ban le te ngi kum ko organization nando na ne shikmat ngi don ni kata ka jing thmu ba ngin thalat thalunti ba kumno ngin la ban wanra ya kata ka opportunities ban train ye kini ki perlok jongi ki ba don jing duna hat khotmet ba kin la ban yeng hala jong ki kjap da ka ba kin thau lene kin yo training ye kita ki entrepreneurship skills ki ba pher khnang ba kan long ka jing mentoy ye ki ba kan long ba kin tre hok ya ka kam om da ka ba ban su ya thau kita ki group ban lik ya shimpisa keleng anta andala awan haden pada kin ya samar markat no anta kin sa marlong ba katu pada kalong ngasem ba kiyo ban ya thet ya kini ki ban ya thet ikitar kitar ki ba ki kila ban pedon kam kom ka bas pelak ban pen sniu ya ke jing im jongki te ngam kwa ya kata ba kin ngop hakino kino ki ba pher ki jing sniu ki ba pher hakne garong perthai re ngakwa ba ngi kum kita ki bru don jing dunat khotmet bangin im ba bakin ong ngo kumaki mong kumata ka tin jongi ka wisdom jongi ka ong ba ngin kamai ya ka hok ba ngin im kita ki bru ki belong ti bru ti ble ndre ki babon pada kila pendon kambakla telong ngamkwa bakan menra kano ken gijing in the future ngakwa hi ba kan don kano ka bakile kin don da ka jing thumu kin don da ka plan bat kin ya slok ro bat kino ki seng ki bat 3 months bahan am ta jongi bakin ai jing mot yaki lene bakin slok bat kin thalunti yaki long yangi ki biru ki badan jing dunat khotmet khnang ba kalawi jongi kanam wanra pada kano ka problem ka bangi nginam la shu le si dan solve pada hadin so namarkan don boon kum kita ke bale se ki ban long kum mangi ki badan jing dunat khotmet nimla ban like teng ki pateng jongi tengam so bangin kam so dei bangin yalam ki kata ka kom ka balong kumno kin la ban pendem kam bakla ya ka imlang satlang pai ka habai bet kata mo ngam so kwa kin banda je kerteng hanga tip hi tamba ngam so kwa ban khat ki khamak the ki long athrai namta ka privacy ki jongki nga respect ya kata ro telong hendrai don bon hi ki balong ki ba thau kita ki group kadau kalong ba ki kim don shu kalat kelanti ba kumno kin thaulat thalanti ya kata ka bakin imjak po mo ba kumno bakin la ban sa ya ka yin ka sen bu jongki namar bon hi kumangi ki bri bron jing dunat khot medru ngi shong kha ngi yo ki khu ya lagi kho ni lagi kiti tenre bapli le se ka jing kotlat kila ya
shim no da kene senjam na ba let's say ngilak banong ro si bentang ngalak ro banong ba na ba ka government ro ba ka claim da implement bahaya kene wat kene ka RPWD Act 2016 ro namar ngasem long ba ka RTI ka ba ngala de file ba ngasem ba bon hi kita ka kita ki schemes lani kita ki jingmentoy ha ka ba ki break ba jing dunat khotmet ba ka government ka like ya kita ka claim implement bah te let's say lada ka government kan implement bahaya kini ki schemes ki ba dai katkum ka RPWD Act 2016 te kan long ka jingmentoy ka ba khrab ha nam ta jong kini perlok jungi makin like ha kini ki trap mo long babon kumbalong mentahi ngiong bakabon ha kita ki drug abuse lene ki bon ha kita ki jingdi ki ba penbuai ki ba long bian te ngaso ting ba yo kini ki community jongiru kin sya pendon kam hakum gitu kidon kumba taktukat ne ki ba kita nga shem makalong ka hamsaya ba ki briu ki shem ba ki complain syanga baki ong ba don ki bak non kam maklah kita kerkom long den bakil ada pi kelek pisah tu nang takin si lek thet pada ya kinu kinu jing di ba pen bu ai te la long ba kum baki ai pisah ya kiti perlok jungi bakin yo ben lek ya kita tengah so habadon ki bawan ot ki bawan ong pemta tengah so snodai ban karpat lek se government ba kan sim na kan ono senjam ba kan thau takilat kilenti dan ini kan bo da ki policy dan ini da kino ro ba ka government bahkan lombangin like na kini kan ki perlu tungin mar hakajing kutlat kut unti te ngop hi am sono lada I hangno ba yo lat te katahi ke diga daw ko ba ngasem kai don kamdadai du kata tambalong don kak tokat ne kumbalong tang iweina arngot ki ba ada yo complain na ki pai ba kai te na try kito ki badai hakane garkom kila song thu hi ya no te long bakin kier na kito kicing pen malen ki ba sno baha bakin le hakem lang sa lang kum ki bri bron jing dunat khotmet ba ngin nang persang ban ya imsngi ba ngin persang ban ya teli ka wei ba ngin khnang ba ngin yo ka hok chungi ba ka ngin ngop hakino mo ki jingpen bakla te ri babon hi telong kumta ki lek krom nang ta ki ya sambai singi pada hande nang to sibu ta karan ko group jonga ka ba arngut laingut nang tanga pha ki ban lek sajuai nang tanga pha ki ban lek selo ma pha ki ban lek senong stoin te hang to pada don pada way pada mastermind dalawan ki haban ai pisah umu pada un ai daka bai singi ke itu se ki don kum kita ngamong badon tang way na arngut na tang kato kane ndri ki la persang banya thaulat da kata pat ka hak sistem jong ka society kat kumbelong menta te ngam kwa ba kata kan yai slam kai ba ni kwa ba invent no ya kum kita kan ba kan ngin thaulat pada ba kin persang pada ban thaulat ban yawan ban ye trelang no kum sengi ki NGO su dei tang jong iru don ki ru ki NGO kiba 3 months no bahan nam taka baha kamet ki jongi bakin wan hangno baki sngojan skno tanat an share lem ni ban snolem me kita ki jinge jongki ngangi hi ba lada ki kloi hi ban wan ban ya simbenta leni ban ya trelang definitely bakin kandon hi ka solutions dena takadaw ba kwa aswa ban penbena hakane garkom hakaban kong tengila ya perkhat hi kumta bangen sim da ka ngin file da ka case persya ya kitu ki ba sim kabu nam ta jong ka seng jongi tamba ni perkhat pada kum kita ki pri parabai don jing dunat khotmet ba le se ha ka ba kidon la ka jong ka jing te kat ya ka ba menta nga kerpat iki ya kitu ki group ki ba persang ban sim kabu ha kerteng jong ka organisation jongi ba pin so ba ban le shu nang ne sakma wala da kilap te gelong ladang dang lap su ba kidang le pada nalor jong ka ne ki jing pensengau ka jongai te ngin perkhat pada da kawai pat ka kam le se ba ngin la ro ban le shadu ta put ru
Nreya ka ba manta tingin pat kwa ban shimmi ta senjam pe. Mar mi sotho hi ni haban sotho lem ye ki ru long ki don kono no problem ngimla ban batai tenre. Lada ki don kono no ka chinge kono ka ba ki sngo ba ki kutlat balai ki mon shakmat ke. Ni la long bakloi ban yarap iki ban thalat thalunti ba kumno. Ada maklang adon da kipeu kun hun long kamin long hadu sipeu po khatsan katkum bangatip mentah po khatsan kumtah he approximately po khatsan kun hun don beron arangut si jaka langut si jaka let's say don bale long kiwan arangut kumtah te don ki bale da ki the way mastermind don hadu sawasan group don ki bale ru da kitu hikbat ki baplan kumto ki le arangut kumtah ki le katkum belum ta kai ting long ngam so tenat kai ban le tor kom mo Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batte yekamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya